Kuleshibon ya pibaro kibai phai kini program jangi man la kapor kini ka Hope Channel Meghalaya panget kemu blay dang dan kat lang bat phi ka bai phi phai ne kiwe ki por shwe pat hakani ka por ngi dan lang bat nga ki panelist yakmen lang idan Gideon but Ebenezer berkin yarap ban pensengu tho kat bangi ya pule lang ya ka tien jong blay kini ka lindong sabat school jangi ti shwa bangi nya sedang in ya pandemic clear ki jing dwai bangan karpat ya Gideon ban sengu ha sedang ban dwai ne benta jangi to shimu Dengan pandemik le jing dwai kok pa jing bab neng sai sian drive it ngiwan ha kene ka por ya ka ba ngidap le jing kmen ya ka ba la ban ya sam ya ka khubor na ka tien ka jome try ngi dwai ba ai bu museum jome nya lam ngi try ba men a hangi ya ka bor ya ka ba la ban so tho ya ka ai ka ba ngi ngin kren ngi skam ba men kurhu ya ngi try ba kurhu ru kum jo ya ki brio ki ba snap ba sha skor ya kene ka khubor teng dong jisung dwai amen amen Kuleshibon ya Gideon Tika dekat spelling that ngi laban Shem ya kan ki kitab ki Hebrew kalau nang ba pra dekat ka ban kong ba ar ka ba ong ngi dan urang ba ling do kat uta ubala shong shakakti kamon ka khet uba krau tam haki beneng usakri ka jaka kentang bat kata ban nakal ka ba shisha ya ka ba utrai ula penyeng ubrio taka dekat spelling that jongi panyai pet ka i ka jing pen hikai ka ba kani ka lindong ka hikai ngi kendiat por anda kendiat por hadin kani katai benai hadin ka jingdo jingkermen ka bakra hau Oktober arpu tarik khat pra sau pusau kiladon katni kat tu kat ningut kinong bot jong umeler kibalai shem ba ya ka jing tho jong ka 8000 lais sngi ba jing tho lapa ke sngu tho pa dakumwai ki ba ki sngo tho anak kila pule bahai ketin jung blai bakam dei ka jingwan arsen jung blai baki ai ap khmi hendai ka dei ka kam jung ukris ha ka jaka bakentang ha beneng barwa sikata kidang ai ap bat kalong ka jing do jing kermen ka ba kraw tam hauniu snem hauniu khani ka tarik hendai anak kila aprsang man pet bahai ka bible ki shem ba kata kam dei ka jingwan arsen jung trai hendai ka dei ka kam sakri jung kris ha jaka kentang ha beneng ti ladang i pet hang ni ngi iba ka ni ka lindong jongi ka ladang ya phai bang ya puli bha ngi iba ngin i ki jing hikai jong ka jing sakri jong kris ha ka beneng ha ka jaka kentang khamtam me tingin ya pet menta saka sngi ban kong ban ngin ya pha saka kitab jongi ya ka bible ho exodus ka lindong ka ba arpusan ka khot ka ba phra bat khandai ban puli ha ka ni ka bible ka thu ngi ka exodus lindong ka ba arpusan ka khot ba phra khandai ka ongum ni Batukin tau ya kajaka kentang yang kenang bangan yo syong ne hapedeng jong pi. Kat bakum kita baro ya ki bangala pen I hame ya kata ka dor kata bernakal berki dor jong ki jing bo jong ka baro kum ta ken pen tau ya ka. Kini di kentin jong bulai wong. Ba pide ban tau ya kata ka jaka kentang ya kata bernakal kat kum ka jing betha jong ka jing batai jong Tiladangi phai ngi pet phai ka ni ke ka jing hikai hang ni bang I. Ki nong bo jong umeler ki la sngu tho baklai ka jing hikai jong but ki la sngu tho ba ka de ka jing wan arsian jong trai dei la rangi phai bahas ka bible ngai I ba ka bible ka tho jong I ba dan artli ki jaka kentang ka wei ka badan ha ni ha perthai bat ka wei ha beneng kani ka badan ha perthai ka de ka bala ai jing betha do blai yo moses komno bantai ba blai ong thik pidi ban thau kat korokam jing batai jong kalian tahu jengi ka ong ni ka ketien jaka kentang kumbala pendan kam ka bible ki kidau ning kong saka jaka kentang kabala tei dau moses kabalong kum kata kabadan habneng kabalong kum ka kabadan habneng kade ka jing persi ka ka bangi tei ni perthai kade ka jing persi ka kabadan ha beneng tak badan artli kita bernakal ni ka jaka kentang kawai kabadan habneng ba kawai kabadan hang ni ha perthai ba ublei ula tha benia bau ong ba phidi ban thau thik kum kabadan ha beneng shosho kani ka lenong jengi ka ong ha ka jing yap jong ukris ka jing le niam le rukam kala kut no bat kam long ka badan kam sho hang ni perthai kat bang idang ya im hani perthai da pi phaj ka old testament pin I ba bon ki brio ha ka jaka kentang ka ba ha kani ka perthai ki ya ai jing kenya khnang ba kan pen kan mai ngi kum jing ai persi ba un sawan ta ka lang kenya ba de ukris te andala klat no ka jing yap jong ukris ha kalwari yim dan kam sho ban ai jing kenya Ndai
Syuk kan ni kalau nong jengi kaong ki jingle anam ki baha ka jaka kentang ka baha perthai ki long ki ai ki serngeu ya ka jing thmu jong ka jing pen em ba phla jong ublai ti ki ki bangile ni ka perthai ka tabar ka ni perthai ka jaka kentang ni ka perthai ka dei ka ba strong persi ka ai ka ba ja habnai ka jing pen em jong ublai syuk ni iba ublai ujisu andau layap ukhe em biang umi pat bau le chabneng bau mentau jisu dan habneng bau le ya ka ministry jong ya ka jaka jing syakri jong par ka jing syakri jong jisu haka jaka kentang habneng ka sedang haka ni ka jing ya tho lupa bangi syam ho Daniel pral nong ka bakat sa ko hadin ki araja lais pa sngi kan sedang ka jing pen khot ya ka jaka kentang deh ni ka por bu jisu sedang ya ka jing syakri jong habneng nak bentai iwei piwei par kalong ka ba sngo tenat ban sngo tho ba Jisu dan nak bentah jongi. Kat ba udang dan habneng mentah udang syakri nak bentah jongi. Haka jaka ka ba kentang. Tong indang ya pa shu dang puon ki jing hikai ki bangi la banyo nak nikal nang bangi nya shu kham syakmat. Tingan kerpa di Ebenezer ban sengu bahas penyerap ingin sengu tho ka jing hikai ka ban bot. Hagasi ka baar ngi akamat pedeng galong hapok ka bakhoi nak ki bakhoi tam. But ke kan ni ka hapok ka bakhoi nak ki bakhoi tam. La di pi pet ki Bible jong pi how Leviticus khat ndriuk lanong at paun khanda hedo lai po sau. Hang to ka Bible ka record. Balai ba ka sngi jong ka jingpen Yesu ka long ka badon kam haki Israel hendai. Da ngiyo iba uling do ulet bat le niam man la ka sngi man la usnam. Hendrai ha ka sngi ka jingpen Yesu ka balakot ka Yom Kippur ha ki kiten Hebrew ka Yom Kippur ki khmat jong ki biru baro ha Israel ki phai shaka jaka kentang but Leviticus kan driu but arpolai ki ai ka jing phata ki babnya nag banta ka sngi jong ka jing penyesuk ki sangat lut ki kam ki jam jong ki baro ki ba ki jule man la ka sngi but baro khoi ki biru ki sha jing it ki sha jing it haga sngi ka jing penyesuk kadba urang ba lingdo uba syakri haga tabernakel ke ka kam ka ba ula urung hapo ka jingdon jong ublai na ka benta jong ki haga jaka kentang tam ngia iba man ka sngi uni rang ba lingdo uju don tang haga jaka kentang handai haga sngi jong ka jing penyesuk une urang bat ingdo urung no nagajaka kentang sagajaka keba kentang tam balai banyak site na benta ki to ki bru haga to gopor but ngia iba haga Leviticus arpolai arpondri hodok lai po ar hang to ga Bible ka record ba haga ni ga sngi jong jing penyesuk ba ro ki bru ki de ban seo si ya ki pop ki jong ki dei ban ndai tang shu ban seo si hindai ki dei ban yam ktang bat ban sya jing it na beta ki pop ki jong ki lada ki lek kum ni ublei undon ka jingsuk bat ki bat kim sya kinlong ki jong ublei bat ublei unlong ujong ki lada ki lek kum ni bat uno ubom syam la sneu si haga ni ka jing penisut un sya otno bat om long shu si benta na ki bru bala jet jong ublei nakata ka daw ki brio ki kwa ban ya don bat ublay bat nakata ka daw ki wan sigani ka sngi jing penyesuk bat ban penyesuk bakin ya pensuk ilade bat ublay ha ka sngi ka jing penyesuk orang bat lendo ushim ya ka snam jong ulang kenya jong utrai sepo ka jaka kentang bat hadin ba ulos nrek ya ka halor ka khet ka jing isnai ka ega bajia bat ulata ya kata ka snam ha ki ring jong ka duan ksia bat haka duan jingle rain bat penkhoi lut par ya ga jaka kentang haba ula penlong ka bakut jong ka jing penyesuk urang bat ingdo unbo ya ki khti jong halor uni ulang pelait bat pla lu di ki pop jong ki kon Israel baro ki to ki pop ki ba ki kon Israel ki jula uni urang bat ingdo un pla lut ya ki pop jong ki hau ne uni ulang kenya hauni ulang kenya kenapa barok ki pop jongki kin lek lut sya uto ulang kenya uya site namata ki kon Israel hagani garukom nangta on ya lam no ya u shakla ban penya khlat no
ya unapok kajaka syong dara shi junam. Kenang namar ba kepop kamla ban ya sa bat ublay. Nagata kadaw ki uni orang balang da usim ya uni ulang kenya bat yalam usha klau. Bat hangta upenyap ya bat ika snam jong uni ulang kenya usim bat ura syaga tabernacle. But ya kasnam lara syaga jaka kentang hakapor jong ka jingle niam. Anda uni uling do ura ya gani kasnam syaga jaka jong ka jingle niam ka eka bajia ba kiba penpau ya ka jingbu jingkan mau ya kipop. But hadin kata but ublay unsim no ya ka jingkit kle na ka benta ka jingpen khoj bajana shi junam. Ublay upen khoj no ya kipop jong ki shi junam. But mentah ha ka sngi ka bapen jingpen yesuk ladai ban ra no yaki syabar jong ka jaga berkentang tam but bo halor ke klik jong ulang pelaj Azazel dan artli ki lang hang ne ulang pelaj bat ulang pelaj bat uni uto ulang uba nengkong ki penyap ya bat sim ya kasnam uni pat ulang pelaj uba keteng Azazel ha uni ulang la the lo dikapap baro bat uyo ni ulang kin pelaj ya syapok kla wa wan pasuk sebagai imlang salang. Ba yaki pop jongki on weng no lut par but ublay klet no iki pop jongki but map no iki pop jongki lang ba uneu ulang but nang ba ka jingi site jong uneu lingdo but ke ngi ba hagitu ki pop manusia kani ka de kerukom kumno ba ublay map iki pop ke jong ubriu but kumno ba ubriu udai ban la but kumno ba ulingdo ulait nagajaka kentang sigajaka ke kentang tam lani nagajaka ke bakhoj sigajaka ke bakhoj tam te habenang ru don uwei urang ba lengdo uba yasait na betar jonga ba gejong pi gidan cibon ba kipop hari uni urang ba lengdo ula rung nagajaka kentang nadu usnam khat pras ba sa pausau sigajaka kentang tam menta udang don habenang ban yasait na betar jonga jong pi udai ujisu kris ubam jo it no enga ba yapi uba shim ye pop ki jong pi wat la ngi pop kat no ro isnei habang ilek pop but kuat ro ik pop bahkan penduk no ingi na kata kadau ya sai no mi no na kajaka kentang ha usnam khat pras ba sa posau ba lek no shagani ka bakhoi tam kajaka ba kentang tam ban ya sai but ukpa jong na ka pata jong nga ba jong pi na ma ba ujisu la mundur ka benang klem mapi bat manga na mar ba shisha ingi hedo kata umla ban syang ha benang la ba pi bat manga ngimdon lang bat una kata kadau ushim ye kani garai ban rung no shikani ka caka kentang tam umla umla mundur ya lade klem mapi bat manga hagajing im gajong tanggane hi hagane kasni katno kajing sngo tenat ban yo sngo itu kijing batai jong Ebenezer bau rangba lengdo jong iu Jesus Christ uyai sat benta jong pi bejanga kajaka ba kentang tam kumle ya shibon Ebenezer ka jong batai jong pi tingin ya sho kham shakmat ngin ya pulei ka singi ka balai ba di yakmen in yarab an pensung tho engi ka singi ka balai ba ka ejing hikai ngila ban yo kasingi balai ka badai kajing bishar kalawan tingin ya pe ne su thu par shuai ka ne kajing bishar ka ne kajing bishar ngi ki Christian ngi su thu ekne ka jing bishan re yor se don ki bom snew thu kne ka jing bishan kre phang ka jing bha bar ka jing snew ka hok bar ka jing bom hok na ka taw ngi don kam kne ka jing bishan bar ya daw ka de ka jing ya no kne ka jing bishan de yangi ki brew ten ko bana phai na ecclesiastes ka long ka ba khat ar ka de khot ka ba khat saw ka ba ong na mar ublai no lam ya ka kam baro ha ka jing bishan bar ya ki e baro bala bure ka long ka ba bhal ne ka bas new ting hak ne ka por ka jing bishar ublay pen paun ekta ki bari but ya kata ka babha ba ka bas new de ladang ya phai ngila ban pule hi na Daniel ka nong ka ba hinyo ka dikot ka ba chip khandai ba chipel ba jing pen pau khat sau unru unyo ki ne ka jinga sram ha pedeng jung ne ki atli ki dikot ngakwa ban pule na jing pen pau ka ba khat sau ka dikot ka ba hinyo ka ba ong badu ong daga tin bajam to shipting ya ublay batu ai ka buram hu na bala wan ka por ka jing bishar jong ba to pin ya mane dem ya taw bla thawi ka beneng bari khandeu ba ka duriau ba ki pukri kane ka de ka jing khot ka jong ublay yanga ba de phi ba ngi de ban chakri ya ta ublay ba thawi ka beneng bari khandeu omi tu ki bangi thaw hi de ki jongi nde ta ublay ba thaw yangi badi ka beneng badi khandeu badi baro ki badon hakane ka prthei te ublei khot bangin mane yo ta ublei dangi mane ya ublei kata hi kan sawan kata ka jing bishar yangi te
ngene phai na jing pau kal nong ka ba ar phu ar ka dikot ka ba chpheu bat khat ar jing pau kal nong ka ba ar phu ar dikot ka ba chpheu bat khat ar ko ong baru lo ong hanga to me wat pandai la ha ya kita ki tin jong ki jing thu lopa ka nei ka kitab na ba kata kaya ka long hajan uta ubom hok to unang le bom hok baru uta ubat ngit to unang tingit baru uta ubo hok to unang hok baru uta ubo khuj to unang khuj hakmi ngan wan kloi bat kanong jonga kanon lem bat nga bat ai nong ha wei pu wei baro uba kum ka jing le jong u ting i kumbang ile sngo ba jusum ta odon ha ka jak ba kentang tam boy site nta ki bob jungi te shen un sawan ban rong no yangi ki briu de hato langila la pen kre ne mi kita ki men sim ke jongi bangin ne siam baduta bat uta nong pen im ke jongi bat hane ong ba uta u baya site yangi he ki pop menta badon ha ka jak ka bang tam un sawan kloi bat kede yanga bat phi bangin de pen kre ban ne siam bat uji sukris ngim ngidei ban long ki balak kre ngim dei ban long kum kita ki thei soti ki bastat bar ki bibit ngila ban siam na Matthew kal nong ka ba arposan ka dikhot ka ba we du khat lai Matthias arposan ka ba khat lai bat long ka ba we bat khat lai ngi ne ka pharchi jong ki si thei soti ki bastat bar ki bit ngan chu itu lang ko dia kane ka jing itu khana ba ki ne ki si thei soti ki bastat kila prin kre lupa ki umpniang iki syarak jongki bakin yo ban lej bar to nong lej kurim dai kini ki babi kim sim lapin krep tenda lawan to nong lej kurim ubalong ujisu kini ki thei soti ki basta kila yo ban lej rung dai kini ki thei soti ki long kim sim la ban lej rung ha kata ka jing khawai te to ai ba to ngin pin kre yala de bangin long kum ta ki thei soti ki basta bangin yo ban lej shabneng hakta ka jingwan asin ku jung skris kum kita ki thei soti ki babi to khublai shibone yakmen tong ini ban long kiba kloi ban perkre la de krama kisngi kiba bisharu blai ngin long kiba kloi ban pediang ki jing hikai ba de ka jing wan jung ukris tingin ya chu shu khap shakmat khuble shibon e tu jing batai jong phi bangin ya chika sngi ka basao ban krpa de gideon ban sngo ba pan sngo thola mingi ke ki jing hikai ki bangila ban yo nak sngi ka basao Kasih ka basau ka mat kadai ka khubor babha jong ka jaka kentang tam. Kumbangi tip bat ngilayok sngo ba ka jaka kentang tam kumba I ser ladep ban pulih ha Exodus kal nong ka ba arpusan ka khot ka ba pra. Ong bat tu kin thau ya ka jaka kentang ya nga knang bangan yo shong ne hapdeng jong phi. Pio I ka jaka kentang kadai ba ublei usong ukwa ban shong bat nga bat phi bat bangi ngin long kita ki brio ki jong u. Bat hakapor menshwa kajaka kentang kadai ke baki khon Israel ki habban lejra ya ki langknya ki jongki knang bakin yo light ne ka pop ki jongki but haka jing haka jaka kentang haka tu ka plau ka don ka duan jong ka jing knya ka ba haman haka tu ka duan ki habban shim ya ka snam jong ki tu ki langknya ban bu haka reng jong ka duan but hadien kata haka jaka kentang ngila banyo ibak sasisian pat ya ka snam jong utu langknya labu biang ha ka reng jong ka duan jong ka jing ubi but ya ka snam ka jong ulangknya la senret sasisian pat ha ka perda ka ba penia pia ya ka jaka kentang but ya ka jaka kentang tam ngi iba kani kadai kata ka jing penia ka ba menshwa ya ka ba kinla banyo ya ka jing light na ka pop ka jongki hakini kisi ki ba mentapat ya iba ujisu ulong uta ulang kenya nadu ba ujisu wan shane ka perthai ya ka ban yap halor ding phna kum ulang kenya ya ka bang manga ban maphing in lait na kipop ki jong ki kum ta ka snam ka jong u ka dei ka ba kadai ka bala ban sat ya kita kipop ki jongi bat ka khubor ka ba bha kal hangne ka dei ba omdan da ka wei pat karukom 100 day tang ka jing sha ka jong u halor ding phna bangila banlait na ki pop ki jongi ladangin pule hangne ngio iba upol haki hebrew kal nong ka basau bat khat sau hadu khat rio hebrew shipo ka khot ka ba khat khandai hadu arpuar ngio iba
upol ong wadom siap tieng wadom kertiang dien wan da ka jing slur kum tangi kum ki kristan ngim dai ban sngo siap tieng bang ilong kita ki brio ki ba pop ngilong ki brio ki bam bit dor ngilong ki brio ki ba omla ban yo ya ka jing penem henrei ong wan da ka jing slur wan da ka jing sngo scam sha u jisu but kawai pat ka kubor ka babha ka dei ladangin pule ha ki Hebrew kalnong ka ba pra nadu kat khat ka ba shipho khatwe ka dei ba ka shipho hukum da ka bor jong ka perthai omla ban penjat ya iba ya ki shipho hukum hi ya ki hukum ki jong blai omdan manu bala ban penjat bat ublai ong ba ngan bu ya ki hukum ha ka jingmut jing berkhat jong ki ha ka donut ka jong ki bat uong ki ju ki kentien hi ladangin pule ha Jeremiah kalnong ka ba life way pinyo iba ublai ongan bo ya ki hukum ha ka jingmot jing berkhat jongki ha ka donut jongki bat baro ki barit bat ki ba he knang kintip yanga bat uang ru ha ka khat ka ba life husau uang but kin hikai sure way yala upara marjan but way yala upara da ka baong tutip ya utrai namar ki baro kin sa itho yanga nadu uba po tam hadu uba kraw tam naki ong utrai namar ngan map ya ka jing bom hok jongki bat ngan ken mau shu ya ki pop jongki pi ka khubor ka babha kalong ban nadu ba u jisu usha yap halor ding pna laong bayangi on kletno ya ki pop ki jongi but on ken mau shu ya ki pop ki jongi te kane kalong kata ka khubor ka baphan na banta jonga bat jongpi ai banga bat phingin shim ya kane bangin shim kabu ba ujisu uyap na banta jongi bon sien ngi kum ki kristan ngi shim kabu ya kane henrei bangin kum keta ki brio ki ba ujisu ukwa ngi bangin long ki brio ki ba bet ha ka jing ka jongi khublai shibone agidian ni katu jing batai jong phi katno kalong ka jing sotenat ban snoi ki ni kintin ba ki jing penikai ki bangila ban yo na ki digalen no khublai shibone tingini ya sho mentas kasingi ka basan kripat ye yakmen ki jing so tho jong phi na ka jing pule jong ni galen dong jong ni umba pinyarap kasingi ka basan kadi ujisu kum onong ya sa jongi ha ka jing bishar ngila tiblu pa ujisu kris onong ya sa ki pop ki jongi menta te haki Hebrew kal nong ka bachpeu khandai katsau ka ka jing pher jong uleng do jong kane ka perthei ha ka testament barim bat ujisu kris menta haki chaka bagantang uleng do haki to ki por u haban kenya man kasingi ki bru ki aban ban hu man kasingi ban peniap mrat ban peniap to belang lane ki tingkur ban peniap man kasingi ban namta ki pop juki nrei ka jingyap ka jong ju kris ha kalvri kdei tang shisin par klasa khuj lut ki pop ki jongi wei pu baro umnon kam shu ban yap arsin laisen rei tang ka jingyap jong ushisin umnon kam shu ban wan yap sa shisin namta ki pop jongi tang ka jingyap jong ushisin kala la ban sai khuj lut ki pop ki jongi mangko ban pulen Hebrew khandai apu prag bong kumta u kris ru haba laknya ha ingu tang shisin ya u ya kaban ba no ikipop jong ki babun unmi pau ha ka ba arsin klem ba ka pop bar ha kita ki ba khmil anti ya u ya ka jing panim tingi ka jing ya pu jong suduk long tang shisin dei ha ka jing wan ka jing arsin jong uchi su kris ka long ba omde shu ba unon ban ba ik pop ka jongi dei ban ai ka jing panim yangi wei wei ada ngila im kat kum ka tin ka jong ublei te hangne ngko ban pule na ki ka jing la ba kraw ka page number ka ba sauspa prapo khandai ka boong ka jing sa jong ukris nak mata ubenreu ha ka jak ka kandang ha beneng kalong ka badan kam ka jing thumu jong ka jing pen im kalong ka jing yap jong u halor ka ding phana ujusu ula pli kan ti ka khet ka jong ukpa badleng ba ka jing sa ya ka jing trang bar ka jing sngur jong ki to ki ba lawan cha u da ka jing kin sa yo ban yang akhmat ublei tingu ujusu ula pli ka ne kala dingi ya kalanti ba ngilai shabneng amde shu da ka jing le jungi re namar ka snam ka jong u kala sach khu ki pop ki jungi wei pwe te ka khodinga bare phi bangin wan ha ujisu man ka por ha bangin don ki jing ha bangin don ki jar ha bangin sngo kum unong pop ngin wan ha u ngim don kam shu ban siu re tang ka jing wan jungi na do ka man sim ban phlai ki pop ki jungi kala pan sach khut phari ki pop ki jungi kumba ha kan kong yu anis kalong ka ba wei ki khor pa khandai ka bong ladang ni phlai ki pop ki jungi jisu un yai ne bat ulong ba hok bat un ma pi ki pop jongi bat
un men khuit phari ki pop ke jungi te ka tang ka jingwan ka jungi na du ka man sim ha Jesus Christ inside khuit ki pop ke jungi ka bam taw la don hak jaka pakin tang tam un ya site nam ta ki pop ke junga jong pi mar kumbang la ong iban ba kwa engi baro bagin don lang habneng te tang ki ne ki jing su thu hang ne to kublai shibone ujisu ulong lingdo ulong langknya ulong nong bishar bat kalong ke ege ke basong tenat yangi kumki adventist ki kristan bantip bau jisu ya sat na benta jong phi jong ngai ka pop ka bangidan te shwa bangin ya penkut nga kerpa di Ebenezer bas ngoma shupule penkut iki ka jing shem jong phi bat ngin saya penkut ya kan ni ka program jong ini ka por haga nega si penkra but ban penkut ya nega sabat school ngi iba ladangi pet bahaya ga kam jong jisu na ga banta ga jongi hi shimat dani na bata jong nga bat jong phi haga jing bishar bat ka banta jong ngi kumbala batai ujisu umpelait yaki pop ki jongi henry upen pau yaki jing kala ka bemut bat ka jing ngai bat udawa na ka banta ka jing map yaki bat ura yaki kti bala mong jong uhakmat ukpa bat ki angel ba khot ki ong nga itho yaki daga kerteng ngala kedup yaki haki lingdok kti jonga ki jing knya jong ublei ki long ka mensem ka balwet ka doknot ka balwet bat basnyau si a ublei menam iben hausam san galnong kerkhot ka ba khatnyau ujisu ula yasait ya nga ba de phi khmat ukpa jong u daga ba pen i yaki kti ki jong u bala saknar nagadau kepop but udawa nga na phi bangin long kita ki bru ki ba ko ngo in long kita ki bru ki ba snyau red bangin andang ladangi wan hakmat jong jisu ngide ban phong di kita ki jain tingit ki jain jot de ki pop ki jongi bangin pen ngim don ai ki jing sha ngim don ai ban wan hakmat jong jisu tang ka wahi bangin la ban wan ra hakmat jong jisu kata ki long ki pop ki jongi nama ngim don ai ha gajing jongi barok ki bangi don ki dei ki jong ublai ka ai ka bangi don idon tang ki pop sudah but ujisu ukwa ai kita nangi khana ba unla ban sai khoi phar yangi ulong ublai ba ai ulong ublai ubam jukula ulong ublai uban yalam yanga ba phi se kata ka khet beneng ka jong o na kata ka daw uhun ban yap nang bata ka jong ka jong phi kublai shibone Ebenezer Gideon bat yakmen ni kitu kijung batai sha jong phi ya kan ni kalen dong ka jongi tengah kerpa di phi baro ki bai phai ni ki program zaman kapor to blame dan kalang bat phi kat ba phi nang ya pusan ya kijing em jongi kham tam e kijing le ringkang jongi ki pop jongi bangin ya phai sho jisu balong nong bishar balong nong pen em bolong ulang kenya badu long ru uling do bai sa jak benta jongi tongin long ki ba kloi ban phai shu khnang ba ngi lam pen kre la di anda kata kasni bau jisu sawan pat to blade on kerku pi baro ti ban pen kot kerpa di Gideon mas ngubah pen kot nak jeng doi tanga kerpa di Ebenezer mas ngubah pen doi tang ini duai ko kpa jongi ba meneng kublai shibon ablai ga ni ga lat ka ba mela ayangi kublai shibon akan rat ba mela pha yo mensen ba khot jong me bangin siau tho ye ga ni ga kten ga jong me akan rat ka ba don kam shisha ha ga ni ga sngi por ga ba khado ai ba ki bangi la yo snyau kin rung hak pok kadok not ka jongi bat kin pen ke im yangi bat kerku yi gitu gibru ki ba pet ye gane ka video bat ai ba mentai um sen ba kho ki khana ba kin la ban snyau tho ye ka kten ka jong me bat kiru kin la ban ban khra ye ka jing im ka jong ki kumno ba me la long tau rang ba leng do kumno ba me la ya site em ba ta jong ki bat ba ngi baro ngin im de kajing im ka ba khoi bat ngin la ban don lang bat me ha ka ta sngi ka ba me man ran chao yangi kublai shibon akan rat ikani ka sngi bat to yai dang lakang rat bat ngi hakini gi kenta ka barang wan ka teng jong jisu ngadwai ni baro amen amen